Kari Bhoi gas agency kabala ai kajing shakri kabala kham slambha ha kaban pen poya kitendong leer ban shat jing shat hakaleng kidong bat ki than jong ka district minta ka kenti Kari Bhoi gas agency kapen bana shaboro ki patba jong ka district ba ka jing aya ka BPL gas connection kaba dan kam ban siu kandang yai beteng bet kat ba pat pen bana da kumwei pat shim ya kani ka kabu ban mentoi kat ba ka por kadang ai lat le se ka por ka ba minta Pim da sngau don kam henrei kan mau ba ki khuan jong phi ki ba don ha kani ka jak shai ki don kam bahaya kani kom ban shupen pau na kaliang jong Kari Bhoi gas agency ha ka jing ya trelang bat ki bor sarkar kala let ban penlong ya ki awareness program ha kaleng ki jaka na ka benta ban tep bat ban sngau thu ya ka jing don kam bat ka jing mentoi jong kani ka scheme pa wan na ka sarkar pedeng kabala tep kum ka Pradhan Mantri Ujjwala Yojan Hajirang block Umsning block Umling block per amtang kata andang penlong shushu ya ka awareness program shaki jaka ki ba ampat la ban let ban long kat kum ka theme jong ka scheme ka baong every woman will get her due respect and dignity kum jo ro clean fuel better life ki kot kisla ki badan kam na gamenta ban yo ya kani ka scheme ki long ka ration card ka bank passbook lightly ki dor passport mobile number ki bala ban apply kin long ki bala dap khat pras nam karta pen biang ya ki jing don kam but one mi ha office jong ka agency ka badon hamuda complex hanong po nei ba fielding sun Kari Bhoi gas agency te ngaleng jonga kwa ban ai ka jing pen sai phang kan ka BPL scheme jonga gas bandai nam ta ki long yeng ki banduk te ya kani ka scheme ya ka ba sarkar dia kelapan krek nang nam ta iwe pa iwe long yeng banduk ki tu ki long kemi ki buat nak long yeng banduk bandai haun nak long yeng BPL man chuang te kini ki long yeng kini ki long kemi ki dai ki bandai hak ban yo ikan scheme makin ya kabak sarkar dia kelapan krek man ai gas ya kini long yeng ya kini long kemi kini ka scheme kabak sarkar dia kelamang kerpang ten nakaliang jonga ka kwa ban pentip ba ya khamtam ya ki pa ribhoi barokawai nomor pa kini ka scheme pak sarkar dia kelamang kerpang ya kani ka Bhoi district kabri ka district jong Meghalaya te Meghalaya kidan Khalatli district ndai ka Bhoi ka dai ka district ya ka ba ka sarkar dia kelamang kerpang bagala jir kerpang ba kani ka scheme kani ka scheme kin long yeng jong baduk jong ni ka thain Bhoi barakoi kila ban apply kila ban yo ka jum toy ni ba kani ka scheme ban ka leng jong sarkar dia ka kwa long ni kani Bhoi district ka balai na ka no ka tam ding ma ba babon ki long yeng hang ni po state jong ni khamtam ni por Bhoi ki dai bat setting set da ka ding tel da kani ka ding ka bang setting set se ka tram ngiring museum ka pen long ya kini kin long kemi ba setting set ba khamtam ki khon ren ki badon lang hang to hieng kin ring museum kin ring penihan museum ni tram ba kani ka tram kan pen long ya ki ba kin yo pang lai phu cha ki cha jing pang te na kaliang jong prime minister una nakaliang prime minister kwa ba kini kilong yeng ba penun kam ya kini kidiang baru sikata kwa ba ken phaino sakni kijing penun kam bathmai daga LPG lane ka gas shedding shed ba long ga judging shed ba khoj ka ba kloi ka ba sung te nakaliang jonga katpan phi ki pan ba ke ba don online jong ga jinduk ne ki badai long yeng badung ki katpan phi phin shim ki kabu phin apply ni magni scheme ki ba sarkar dia kan kre ba kin IA ya kan gas connection ba phin yo ka way usunda ka way ka stove badan artli junction but pipe regulator te kani
kini kitiar perkhoi jika sarkar kala ai kalong ba pin penangkam yaki khanang ba pin long pin yo jum toy nakani ka scheme ka sarkar India kala pan khre te ki jinang kam ba pina ban yo ekani ki kot kisla ba phi haban pan khre ki long ka wei ka dei ka ration card kom kan jing pensya ba pidai hok ban yo yakani scheme bat ka bar ka dei ka bank passbook te nang ta dan kam ru kidur lightly dan kam ru bat ki mobile number jong phi te penmyang yakani ki kot kisla wara sha office jongi hangni po nongpo po Bhoi district hang ni po urban complex bangi khot ka muda complex te phila banwan hangni bat lani phila ban kendu bat kirang bas nong jong phi next secretary nong jong phi ya ka ba ni la ban pensai lingba kini kirang bas nong lingba kini secretary bat kumjuru nakaliang jong ni long ki blak loi ban Israel lang bat phi bangan ai ru ke jing kai ngan ai ka training kumno bat pin kam ye kani ka jan shet jing shet ka ba thamai mar ka juk jongi mata ka juk jong jing kala bat nakaliang prime minister kwa ba kini kilong yeng kin phai shakani ka juk bat mai kin dan no ka jing kala ka jing yem jong ki dak ba ki penan kam ye kani ka jan shet jing shet ki bat mai tang ini try khulesh bo